ba arden milar basai moit haka jinglet ai khoblai haka chnong umkeng halor ka jingjop don brom jongka VPP haka election MP ka brang shudap walapan bana ba ka state election committee jongka VPP kala dep menjur ki live hungut ki kertong ke banyak kun ki election amdisi nakin ne kan prangun apo ki CDC bat khat arngut apo Giant Hills bat nakin ne uma dami wan hiram bai udai uwei uban sia kun ki election MDC kata na musnyang rangat constituency kumban cukdeu uma dami wan hirmbai ule kunteng ya election RPO lai na ka VPP na clear constituency wala oni orang ba klem poisa kathong handai udang chirhem man chukri ki ba bat balek kaleng kabri unyo trap man pesco tho ki ba ya ka sanchar ka khadar ba long uwei ni kinong elam ka pau hapo Giant Hills ba ki ba ke li tho ba barulong bakaloi ban yarap hakinu kinu ki jinge bagi ba ki kendo badang shen ngilio I bakil le ekran ya ki kharkhana ki bran po Giant Hills ka jinge dai baka jinge jong ki driver truck bar ni unong elam bat rengkat bat ki bai par kinong elam jong ka VP ki la ya side ban panyo e ka hok jong ki ba haki ba ke barang sa umdom ke baong nakapos kapor mano banyak kun nakani ke constituency lani nakatai ke constituency bat ki la ong ru ba hatu ka VP kan bu kartong ne am po Giant Hills so hat ka VP kan sa banyak kun habaro art kundait ligi sida po Giant Hills bat shen kinsa permenano ya ki kerteng jong kita ki kertong bat namusnya ngerangat constituency anya kundau ma dami wan hi rembai kum kurtong jong ka VPP tungin sangap kandidat ya ka jingkran jong ma dami wan hi rembai haka chunong rata chira shwa ka election MP ban pensngo thu ya pai ba chapang ka sanchar khadar ka ba khoj ka ba suba danong rim ka banangkong ka ba ka voice of the people party ka late ban terwaj ki pai ba kalong hat chapang ka sanchar ka khadar kaba khoi kaba suba kaba iwai lokmi la kren naras gautan namar ba ini lokmi la sgau thor ba klem pat panchai ile yo tip chapang kane ka nongrim jong kane ka party ka jongi kaba ila pan sgau hamdem jongi dengane na supa ban ban mau yabi halor kane ka jingren jongi kom ha ka nongrim kaba ningkong supa ka ta ka sanchar ka khada ka ba Kacimbi, jom ke voice of the people party, ban yele ye kani ka thma, ha kani ka sanyi masma, om day ye ka BJP, om day ye ka Congress, om day ye ka UDP, om day ye no, ene ka thma, kaba ka voice of the people party ka jing, ban yele persya kade, ya ka jingdut, ya ka jingle shila thma, ya ka jingle bor, ya kani ka jing thobor, kaba ka ne ka sarkar, lane ka sanyi masma ka jogi kalau link shop yang hanya biru pai mensuat oh kadang kani ka jigyat be ha ki kam ki kamai ki ti ki jongi ene ka ta ka bas kau si kalong oh pai ba mata ula hier ha ka yo ka kot ha ka khai ka pate kum kini ki baro ki dak ki shin ki ba beliau saki ba ka don ka ta ka jing link shop ka jing etma ha ka jing du ka jing do ha ko ka le gari ka ba hi ka jongi namar ba kam don ka ta ka sancha ka khada ka ba khol kani ka jing ka sorga kalong ba ka kwa ban yu yang iu pai ba na banginom na ban kikle ban ye gren ye ka ka hok ka jonga ka jongi le ba ka ta yo I ye ka ne ka jing le bor ye ka ne ka jing thombor ba chakai le ka ta brin paro na ka bor ni one kum ka voice of the people party ban loy ban lao yau new site psycho ba ka ne ka sanchar ka khada ka te ka khum ka ga yati ha ka ba ka hok ka jonga ka jongi kala stang ban ru ban dam ha ki le ki ki ba menta kane ka jingyo I ka jongi ya kane ka jingle silat ban ka ba long menta hapdeng jong murid kuria ubon hapdeng jong ta u barus ba baru badu hapdeng ta banang baru ta babe hapdeng jong ta wa he dan baru ta babe Hendrai niyo I kane ka jingwan ra tam ban ton kata ka jing yes yo pher hapot snong hapot hau mau bari o bau badu umyer kat bor baru spa lani babe umyer kat bor
mana ko basta hendai ni ko kawai South People Party imwan ye ban pharia ye ko kata kajik pharia kabat wai party ki pharia yo wai pa yo non shop non hendai ni wan ya kaban tesong ya kata ka jinge ke jingitli na kaban wen ye kata jing skill habde para bangi kinom shop shop kaban ta ko wai pa la chai ko wai pa ka urun kan kam shop ye kata jing and rain right was so popular they not only be but much of the voice of the people but come there you can be come there you know and like the chindo ya ka chisa de ya ka chisha ko ya ka chila shne ma kare ka de ka ma sha de ni go to the voice of the people party ada ke ke ko ibade na ke ba ki no sha mo de na pati la pare ke ko ka but I किसे के वो इस और की बात वहां के पिता जी फिल्म का का तुमका का संबोध का बिजनेस हर पन कोई ने तो बोल का ini yang ini के पता है डाउन की लास्ट हाउरा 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 यस now the siva